Khlem na Khlem jong unong san Hima. Kasing KSU Bengaluru unit kelayo banai jungo balai ai museum yaki Khynnah khasi ki belayo kampang naga jingbam kebalasa bat kelayo ru ban ai ke Jingïarap yaki di Khynnah ki budan kam hakum gani ke Jingïarap ngosi kirkhot jong KSU Bengaluru unit man kasngi kelalet ban jungo yaki Khynnah khasi bathia pang hospital handai kelayo jingtep ba empat long ban ai ki nuki jingbam yaki ni Khynnah handai tam ka Snepkor bat kirkhot kasing kelasem ba shamdon ba Pynbiang coconut yaki ni nongpang kumta bran kila mare banthet Snepkor bat ai ko Snepkor e baro ki Khynnah khasi bathia pang hagini kisngi baladap gajala Karnataka kalamat e Jingïarap ngosi hag bagi Khynnah puli na school Gokula Vidya Samsthe Hamala Valley Mandya district kila yo pang hadien balabam ya jingbam ke balasa kani kalawanra e jingdu no ya arngut ki museum jongki Khynnah puli na Meghalaya ki balatip kerteng kumu khrelang khongtani nagashnong lindam bat unami bantai marwen nagashnong so paru hagati ke Jingïarap ladon kumbashi spa at phongot ki brio kila yopang hadien bakila bam ya jingbam ke balapen khre agawe ka hotel Hamala Valley kini kin thop ya saw phongot ki Khynnah school jongka Gokula Vidya Samsthe hagba ar sawngot ki Khynnah school ki dei nagajala Meghalaya nabaro kini ki bapang arngot kila khlatno katba ki we ki dongdon hagajaka sumar Mandya Institute of Medical Science bat laingut naki kidang syak sumar hapo ICU bat ki pat kila khamklan kani kalong kat kum ke kerwo bala pha da usamla don boklang nongphot president ke KSU Bengaluru unit